habang atray nakata nga pendon kami katuko ko no nga umat habang i ba ni pahapan pendon kam na ki giba japo da ka bangi lap bagi toy ki japo ki toy ki ki japo ki baharu ko mo de mga kapapendon kami katuko de mapi kitu ki buwan comments niyo yanga halor katuko video de mga kapapendon kami katuko but de mangiru kiban kibadon jingma kibasa marjan ba katuka transformer kisya kibamsa hajan jong katuka transformer phim shem de phi kibamsa harut phim pendon kami katuka phim shem yak ai de shwa ba pin comment shwa ba pin comments ni yanga to de bisha bnya shwa yak jing em jong ladi hatu ko long ni em ka ba pin one comment singa da ki ken sniu KIWEI ka message ka long ba haba piwan kren yang ada ki kintin smil angak tharai babaro kinom pek ya ka durkmat ke jonga kinom ke usia ka profile photo ke jonga kin pek ya ka profile ka photo ke jong phi hatu ka long ka ba kumnu kin pek ya ka dur ke jong phi ti haswa ba phin le ki e perkhat janai bha ngam dan daw snil bat phi sia ki bon comments ni nga ngam dan daw snil ka ba nga shun ni phi ngam dan daw snil banu le ka daw ka ba nga post ke video nga namar nan share to e phi nga de ka pre ka ba e mariang tang bang e ka ka wa ka ba modun penan kam nga i ja kamaryang nga i tu ya ki para benreu jai khasi jong la de baro man nga buram ru ya ki wei pat ki jai benreu ki ba em hakani kasla puthe te khuble shibon ya ki jing comments ni ko jong phi ka ai min si nga kumnu jong phi te ka wei ka de sai kong rebekas imli hakaba iwan ong yanga bangade ka khasi lorni nga smoke men ba ublei nga ula thau bangan de ka khasi ban kha ime ipa nga iman pelong prieu yanga sha khasi ublei ula thau yanga bangan wan kha sha khasi nga men bha ka min sim naman nga iba nga sukmen naman bahari khasi jongi dang bon ki breu ki ba tip yo blei mo nakata ka daw ni yo ni im ha kan ka khasi jongi ni dang im suk im san mo de ong khasi lor ni ko kong haba phi ong yanga khasi lor ni kong rebekas imle hatu phi phimde I khasi haba phi de jai simle tenga tharai phi de I khasi hi ne tip le si ngam tip yo phi de pen ban ikon shipia ikon ikong ingkong singlang mat namar baling ong kun sipya pila bantep kun sipya ka e kejimut kun sipya kamut bagi de kita ki kon jongki mender ki bala bande ukpa ude ukhar ka kemi kala bande ka khar ka u pai ula bande ukhar uparat ula bande ukhar yo le si pide iwe na pdeng jong kita ki bami na ki kon mender pide kita ki kon sipya namar de tang ki kon sipya ki kon ki bamde hi khasi paka ki banut ban ben yala ka jong ka tenrai ban ong ki khasi lorni mo mar omde tang ki khasi ki babatai ki bakren ki baringi ki tu ki video baro ki jai bende ki haba ki I ka bakala ki le omde tang ki khasi tenga sumpen bala khai nga shakari khasi bat ka we nga mention bha nga dung bha ka men si ma banga pet ya ka jai ka jong phi kong ngai I ba phide ka jai sim le ko nu nga dap da ka ji sngo lung ka men sim da ka ji sngo si haba nga I namar ya ka jai sim le hi ngam tip ya ki wei mo ya ka jai sim le hi hanga shibek khan burom ha namar ka jai sim le ka de ka jai ka barami wei urang kan sai uba ya khun na kabanta ka bha kamyat jongi ki khasi utaw de usim tirat sing sim uba de ujai sim le khun dap sinrang jong ka ri khasi uba len de ya ka yala de ban yale na kabanta ka bha kamyat jong ki pateng ki jongi ki bangi ngi ementa de ling ba ka jing yale ka jing IT dot ka jong u yala de ya ka bangi yo ban em ha ka ni ka ri khasi da ka bangi em lai dot te kong da ka baburam ni pingam don ya ka jai simle bangan kren renga sngo si ha bangai I baka jai na ka jai simle idon iwe ikong iba kren iba ben iba ko iba kren iba pen sngo si yanga ngam de jai simle renga de jai kunong hande ha bangai I ba ita ikong ide jai simle ikren ikintin iba kta iba pen mong nga sngo si ngam sngo tenat bani I kum kitu kong te haba ila tu si katu ke video ki tu kintin ki basni ke ba ikran yana hapor bang reply ke message ke jong I delete no kloi tenga ai ngu ngasngu ya ka ba pile ba delete no wot ikitu ki comments ke jong phi haka social media na comment ba phi snu thu ya ka jing bakala ka jong phi kong tang ba to kala no nang ni khaman ba pinom day ban kran kumar ba pinom day ba kran kumar to
เป็นกบร้อมยากระจายกระจงพี่นำมาเลยกระจายกระจงพี่เด็กกระจายบารมีเดอุสเอ็มที่รถสิงเอ็มอุปเดชเขาไว้จงกระจายเป็นเรียวแต่รีบุรอมยากระจายกองหาดูกับปะเต็งกี่บันวันกี่ปะเต็งกี่จงงากระจงพี่ปะเต็งกี่บันสวรรค์หัดเดียนหัวพรีบุรอมยากระจายกระจงพี่วันน้ำกระดันพรมาวัดน้ำกระนั้นกุมารมันเป็นโซซีนางอำเด็กจะสิเนียนได้หาบางอีแบบพิการตัวงัดับดักจินสโนซีงัดับดักจินข้างกับมันเสียงแต่กองดักบบรอมพีขึ้นมาหนวดนางนิชมันบัดงากระปัดรู้อีกตัวกี่ปวันกันซีอย่างงามดันดาวแบบสเนียพีงามดันดาวกับบางยาดมยาชวนแบบพีเลยตั้งเล่มบางวิดีโอกับบางโพสพีวันกันยังไงกี่ตัวกินเตียนงาเปรี้ยงอย่างกี้บัดงาเป็นพายรู้อยากกินเตียนกี่จงdari nak kasentur ke jonga iklam semi watang shikin tien du ikitin si ngai ngo yublei namar nga bangala ban te lakam ya kasentur jonga banganom kren ya kikin tien si kublei shibon ya pisya baro kublei shibon ya baro hi ya kitu ki pa comments yang ada ke kiten sniru ngai kublei ya kitu ki pa support yang alete kham tam ngai kublei 6000 ngo e ya phi kublei shibon ublei indon rekat ba pisya baro